jingpule baman kasmi. Ka jingpule na ka kitab usira ka lenong ka balai pusan ka rekhod iwe hadu khat ar. Utau barakhe ya ka ain ben bon ya ki jing terwa. Utau basha shkol ya ki hukum uterwa ka jing kenya jing so. Utau bapen pau jing sngungu uterwa da umoida ubani. Par utau ba ai isin uterwa ka jing kenya aingu. Banjngai na ka jingbam man ka pinsngo bha ya utrai bat ban ino ya ka jingbam ho ka long ka jingpen biang wat lit pau thli khmat utrai na maria kine ki e de ban le bala te da ka hukum ka jingterwa jong uryu ho ka pensle ya ka duwan ban ka jingsing ubi jong ka kiu jot sha uba halor tam ka jinknya jong u baho ka pensgo bha badia ka un klen ban ken mau to pendon buram ya utrai da kam sim ka bukhun par wat khap na ban ai ya ki so ning kong jong phi kat ka ba phi ai to le da ka khmat ka ba phu sam khi bat ai ti ya ka ba shi pho da ka jinkmen to ai ha uba halor tam kat ka ba ula ai phi bada ka jinklu in sim kat bakot kenjo ka khti jo phi da ba try ulong obasiu kliang bat unsiu kliang hinyo sha wat terwa jingbam sap yu da ba pdang yaka pat wat shanya ha ka jinknya bamman about try he day unong bishar but umjule shiliang ka ktien jong utrai ka samsan pho ka khot san lu pra khatsa wat ar phulai yalum hakmat jonga uong ya ki pai jonga ki bala ya te jutang banga da ka jin knya ai ki bneng ki benbana bau blei ulong ubahong bau blei hi unong bishar tus ngo phi ki brio junga pan ngan kren ko Israel ngan ai sakhi persha phi kalong ublei jong phi ngam pen rem mi phi namar ki dinknya jong phi ke jinknya thang jong phi shilen ter hakmat jonga to terwa yela ki dinknya ainu how blei ba to pen dev ha u bahalor tam ya ka wa phi la kula ka jinknya aingu ka pendan buram yanga pangan pen I ya ka jingpen im ublei ya ki boha ka gospel kat kum Marcos bukhu tilen long ka bashupho ka khot arpu fra du lai phuai ti u Petrus ulakem ktien hakmi ngela ino ya ki baro ban ni labu ime ho yu jisu ula phai ktien pan nga ong hapi jaru ba ino yela ka ying ka sem yela ki henmen ki parashin rang mikan thei yela ka kmi ne ukpa yela ki khun ne ki bri ki kendo na ka benta jonga ban na ka benta ka gospel un yo menta shispa sha ki ying ki parashin rang mikan thei ki kmi ki khun ban ki bri ki kendo lang ban ki jingsha ban ben bad ya ka jing im bom jukun ha ka perthei ka ban sawan bun ki baning kong kin salong khadu ki ba khadu pan kin salong ning kong ka gospel jong utrai